To khyndiat nga kwah ban pyni ïa ka rukom thung ïa u salad. Ym donkam ïa ki jaka kiba heh, ym donkam ïa ki jaka kiba ïar, hynrei donkam ïa ki jaka kiba khyndiat tam. Hynrei phi lah ban pyndonkam ïa u sih, lane ïa u kurat, lane ïa u kumne ter ter phi lah ban peit na kane ka video kumno ngi lah ban pyni ïa ka rukom thung, lane ngi lah ban ai idea ïa phi tang khyndiat. To hangne phi lah ban shim ïa ka kurat bad ïa ka wait, phi lah ban shim ruh ïa u dieng sih, phi lah ban ot ha kano rukom ban ot. Phi lah ban ot tang shi 5 feet lane 6 foot kumto. Phi lah ban ot hi pdeng jong ki. Ynda phi la dep ot kumne phi lah ban shim ïa ka wait, sa ban pom ïa ki jaka ynda phi la dep ot kumne. Ynda phi la dep pom pyn-ar liang kane ka sih, phi lah ban pyni kumne, ha sa peit. Donkam aïu ha kane, phi lah ban donkam ban wanrah ha kano kano ka jaka kiba, kino kino ki jaka phi ba mut ban thung ïa kine ki jingthung. Ki jaka kiba ym don ba pynjot. Ïa kane phi lah ban thung habar ïing lane habar ïing na kano kano syndah ïing ruh. Ïa kaba phi ibit ban thung. Ynda phi la dep tih ïa ki thliew phi lah ban thung lane pynskhem bha ïa une u dieng. Khnang ba ka lyer ym lah ban pynjot ïa u. Hooid, sa pynskhem bha kumne. Ynda phi la dep thung baroh, ym tang hangne nga pynïoh tang ki nuksa donhi kumto. Phi lah ban thung ha kino kino jaka. Ynda phi la dep pynïeng kumne, phi lah ban shim ïa ka khyndew da pynkhleh ïa ki eit jong ki mrad, ne da ki eit jong ki syiar, ki eit sniang, eit masi. Kumta ter ter phi lah ban pynkhleh lang bad ka khyndew, phi lah ban buh hangne ka jaka ba long thliew kumne. Ynda phi la dep ban buh khyndew ha kane ka jaka ba long thliew kumne, phi lah ban shim ïa ki symbai jong kino kino jingthung, phi lah ban shim, phi lah ban thung ha kane ka jaka. Kumba phi i mynta kine. Sa peit ki, phi lah ban thung ki jing salad, ki symbai salad, ki symbai salad, ki symbai piat, ki symbai kumta ter ter. Kino kino phi lah ban thung. Ynda phi la dep thung, tang katto katne bnai ki la, ha kano ka jaka kiba la kham heh, la kham san. Phi lah ban i ka nuksa hangne. Ki long kumne. Khublei shibun ïa phi baroh ba peit ïa kane ka video jong nga. And please share, like and subscribe my channel. Khublei shibun.